na ka bynta jong i ha kane ka por bad ha kane ka janmiet kaba mynta. Te ai ka por kaba lyngkot ïa i khyndiat ïa ban ïa ban phla ïa ka ktien ka jong U Blei. Ïaroh ïa U Trai. Amen. Haleluya. Shuwa ba ngan phla ïa ka jingleh bha ka jong U Trai Jisu ha ka jingim ka jong nga, nga kwah ban ai khublei ïa phi baroh ki naduh ki hep barit, ki samla, ki tymmen, khamtam ïa ka shnong Pyrnai hi baroh kawei. Te U Blei u la pynim ïa nga na ka pung kti ahor jong ka pop. Nga la long u mraw jong ka pyrthei. Nga la, ha ki 20 snem nga la dih ïa ka kiad. Nga la dih haduh 18, 19 snem nga la sdang dih. Haduh 20 snem, 20 snem ka jingïaid lynti bad ka pyrthei. Nga la poi shaduh sha Bimhan. Bimhan nga la poi. Nga la khleh ka jabieng, nga la bieit ka jabieng. Te U Trai u wan wad kum ïa nga, nga long kumne kumba nga long. Ïaroh ïa U Trai. Amen. Ha kaba ïadei bad ka jingim jinglong jong nga, nga la kha la pun na ka ïing Khristan, ha kaba i long ha ka balang jong U Blei. Hadien kata nga la san la heh, nga leit jingleit, nga shait leit ka jingïaseng khynnah. Ynda nga la sa kham san kham rangbah nga long tang u riewniam. Nga shu leit jingïaseng, ngam sngewthuh kaei kaba jingpynim jong U Trai. Ynda nga la heh la san biang shuh shuh, nga ngat ha kane ka jingdih buaid. Ym dei tang ka jingdih ïa ka kiad. 3 snem nga la dih ïa u kynja. 3 snem. Nga la, lada ngam ïoh kynja nga khñiuh. Ngam ïoh kiad nga khñiuh. Nga dih shuwa ka kiad. Hadien nga dih sa u kynja. Nga im bad ka pyrthei. Hadien kata nga sngewkhia na ba thiah. Nga la kawang shuwa shi kynta ka kiad. Hadien tu nga sa tip bam tip dih. Baroh teng teng baroh sngi dih shi bot ruh dang dih. Shi bot phi tip ka bot ka rom. Kiba la dih ki tip bha ka bot. Pyrkhat i mei ha ka jingthiah ïong i shu ïa man ka miet. I shu duwai. I ong balei mem kylla, mem kylla. Hadien kato ka jingpang ka wan ban ha i khun jong nga. Jingpang ksuid, ka khun kynthei. Nga sneng ïa i, hadien nga ong nga, ha kato ka por nga sdang kylla hi, khyndiat ksuid, khyndiat ksuid nga sdang kylla. Ngam pat da lah bha hi pat kein ban kylla. Te hadien kato nga sneng ïa i khun kynthei. Te i pynheh, nga ong nga to. Phi la pan map ïa nga, pan map sngewthuh na U Trai Jisu. Ong pan map. Ka peit ka khmat heh ba katne. Ong nga pan map. Ong ïaroh ïa U Trai em. Ong ïaroh ïa U Trai em. Ngam, nga ong, ka ong. Hadien ka khih bhur. Bad ngi bat ka nuksan ngut dang marwei. Nuksan ngut ma ka marwei. Ka dang lah ma ka. Te hadien kato don shakri U Trai nga pat tip, don i paralok jong nga ba i phone, oh, don nongduwai hapoh, ante hapoh Slaikyriah. Te nga phone, i ong wan sha ïing. Nga la ïalam sha ïing. Te hadien to ma sngewbuh i duwai ine i duwai i beh i ksuid. La jim syndon hi. Hadien kata nga ïaid, nga ïaid, nga ïaid, nga ïaid, ngam pat sngewthuh ïa kata ka jinglong Khristan. Oh, nga dang long ki kiad dang la ïeh, tang ba u kwai biri te dang dih beit hi. Te hadien kato U Blei u ktah biang, u ïoh ka pynshitom biang ïa u khun shynrang. Uta ruh pang bieit hi. Nga la ïalam ïa u shapoh Sanker. Ka hadien uto ar taïew phah dih dawai. Te dih dawai la jem. Nga leit biang sha i Bah Pyrta hi. Ong phah duwai lem Bah, u khun jong nga u long kumta, u long kumta, u long kumta. Hadien nangta, hadien nangta leit phah duwai biang ha sha u Bah Kosru i la leit hoi. Te hadien to i shim duwai biang. Shim duwai biang hadien to ym jem. Hadien phah duwai biang sha i Bah Pyrta i shu kumta, shu kumta man ba wan i Bah Pyrta ngi leit. Leit phah duwai beit. Hadien kato i Bah Pyrta, hadien kato i, hadien to suki suki kata ka jingpynduwai jong ngi. Uto u khun jong ngi u ïoh jingkhiah noh. Hadien kato i Bah Pyrta i shait pynlong ïaseng ne po Phlawïing i Bah Plen dei. Te nga wan ïaseng man ka por, man ka por. Hadien nga shong marwei hangtei hadien hi nga shong ha shuki. Te ka mynsiem ka thrang ban kylla, ka thrang ban kylla. Hadien kato nga kynmaw dang wan i Bah Phraining. Bah Phraining Khongjoh. I ong kumne ïa ka ktien. Eh, phi pat lah ïa ka biri kwai te dih. Pat ong mynsiem te i, wat i te dih. Te hadien kato ka por nga ïeng praise worship. Jen shi kynta eh. U Mynsiem U Trai u ktah ïa nga ha kato ka por. Amen. Haleluya. Haleluya. Praise the Lord. Hadien kato nga phah duwai don i Bah Apple bad i Bah Pyrta bad nangta i Bah Rakel. I buh kti ha kato ka por, i buh kti ïa nga. Nga buh kti nga, nga da dem khohsiew khrup. Ka dei ha ka tarik nga kynmaw haduh mynta nga buh ha ki dohnud jong nga, kata ka jingkylla mut ba shisha jong nga. Dei ha u bnai ba 11, 20 tarik jong u snem 2022. Trai u la pynlait ïa nga ha kata ka sngi. Ïoh u Trai para. Amen. Ïoh u Trai. Haleluya. Te hadien kato nga ïoh ka jingpynkhiah. Hadien kato nga man ba i leit jingpynlong jingïaseng nga leit beit. Te shuwa ba ngan aiti noh i nga kwah ban ïa rwai lang kane ka, nga la kut jingmut ban bud ïa u Jisu. Amen. Nga kwah ban ïalam i jingnongrwai namar nga ruh ryndang ruh kam da beit bha. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Lord. Praise the Lord. Ki ong, ha uto u briew um lait shuh. Um lait shuh shisien hynrei shi khyllipmat ïa u Trai, shi khyllipmat u Trai u ktah. Shi khyllipmat, shi khyllipmat. Haleluya. Amen. Ïa u Trai. Praise the Lord. Ka pyrthei ka ong u briew u la jot la rem. Hynrei u Jisu u wan wad kum ïa nga. U la jot la rem. Ka pop la saw hai hai. Amen. La saw bthuh. Haleluya. 20 snem nga ïaleh kam kai. Jingim jong nga. Ki paralok jong nga phi tip. Ki paralok jong nga. Ki don la bun ba saw san ngut ki la khlad na kane ka pyrthei. Dei namar ka kiad, drugs, kynja. Paralok hoi. Jingmut ban bud ïa u Jisu. Nga la kut jingmut ban bud ïa u Jisu. Nga la kut jingmut ban bud ïa u Jisu. Ban ym phai dien.